Ginong tray bat ki engineer jong ka MECL hakala si ublay jong tayo kileshim talang bat ki para nong tray jong kitnat boarding kari ban persya halor ke jengwan ra jong ke sarkar India ya ki Electricity Amendment Bill RR haka yen bar thawan. Yakni jeng ki la penlong daka Coordination Committee of Registered MECL Employees Association and Unions kata ka CCORMAU halum jing syai daka bara iki plakat bat perta persya ek jeng tumu jong sarkar India habakran nakni jeng ki u president ka CCORMAU uba PK Shulan ulaong ba ka Electricity Amendment Bill RR kan kata iki jela ki berit bat ki baduna jing mi kum ka Meghalaya dak ba benrap ba kani ka bil kan kata ru ya kinong pendan kam boarding electric ulong ru ba kani ka bil kan kata ya jing sam boarding electric jeng jela bat kam pen pau shairu ha ka be day bat ka jing tei bat ka jing pen bha bat manu ban pen poi boarding electric syaki pat ba uba sulet ulong ba ka bil kam kren shairu halor ka ka banja ya ki arpu pralak ngut kinong trei ha kitnat boarding ha barok koi kari bat eka yeng kesem ko jongki bat kumta kila rai ban yai persya eka ni kabil wat la dalong kumnu kumnuru kan sapai kapor hakaba u chief minister jongi u power minister jongi u CMD jongi kin hak ban lek hakmat jogini ki private party ki ban run ya ka power hane ka state ka jongi ban request ya ki ban ong ngobha I like yo pagba ujongi hakador kababit lam kumta haka election ngila rem lam kumta haka election ngila rem kane ka message kabang akwa ban pa sa kinong mikmat ki jongi ki ruling bat ki opposition dakan mau kane kaktin haka Patrick August arajar arfuar bala da pisya bakinuan ki private party yang ne ginhapan len ngoyaki hostem arajar arfulai arfusan benong bas ngoba I like sakisnang ki jonga lam kumta ngam nuar chapan mi namar bakador kala ke palat kabaret kat bau consumer domestic uhapan siutam kata ka di ke betia tray pila je aslo ka jigem ku jompi baka software kan chomdor nyau pho pha kror let kali ka software jagan nisak North East Space Center kat no ka software ka jomka hanrai ka software hang ni apa kejala ke jongi na bertau smart meter kedai nyopo prakror tengka kali yaki bakin chai bakin aga details ke software ayu ki banrak kata hang ni kalau ada kapor hakaba nyimla jo ban skap nyimla bani yaki khon kiti ke jongi bakin lek cepak ki madan siki surap bangin krong shua ban poi kata kapor bangin krong mangi ngin per krong yak sarkar ngin pulangnya ke leader bikin krong maki kelapai kapor hakaba mangi ingin selumlang jikini ki police border guard kiberan napok state ke jongi bat ngin bule ai ka way ke movement agree to that yes kalau dai kapor bangi trailang kidan ki babli ki organization ki beret ki syak nyot kalau dai kum kapor ke mangi mentah ngin hap penyerap yaki nyimla cuban senap kitangkan dia kawai ngakwa ben request pi each one of you at this moment we should stand united. This is not only for us employees future but it is for the future generation of our youth, future generation of our state, for the survival of our state. Syuk ke kaman kata ya ke state jongi ke long ba hadin melawan kini company prepare ban I like lane ban supply boarding bangkat bat ke MECL jongi kini ki companies kin shuan back claim kano infrastructure handrai ya kini ki dagbo penan kam ya kini ki line ki substation ki jongi handrai kat ban page lane ban le ya ka operation bat ka maintenance kan hab ya ka MECL jongi
te kata ke ba long ke ba kini ki company sulong ki ba UA ban kamai ki company kat kum kan ke electricity act menta kadang shu ong bet ba ki company ki ban wan register pat kita company ngimtip hadu menta ki kita company mo handrai kumbangi ratem shatai shapo shabar state la don ni katu kan ni company ki bala kumhapo Orissa la don ka Tata Power nang ta kumha Delhi ka don ka Torrent hapo Gujarat ka don ka Torrent kumta nang ta ki don ki Adani Power pi kini ki company ki behe te shu halwar kini tharai kinang don shu ki company ki beret ki kwa banwan register ki hap shuan register back kin hap shu ai back shubu back registration application jong ki wat ladaka authority ka ban day man ai ka ne ka permission kum ka state regulatory electricity commission lada kam ai ka permission ru hadin ru hosngi la khen mek bala adam yo permission lada ka state jongi ka state ka berit jongi ka syam ka jing ban seal ya ka board ban seal ya kata ka boarding ban thet nabar ban ai chupat ba ban sam chupat ba kata kamut ngi hap experience biang ya kelut shading but ngila ban ong ba lada kamla ba ban wan rai kata ka boarding ha ka por kham tam ki por telang ti kemut kan kata ba ya upat ba tika kawai ka ba kane ka bill ka kondon ka ba kata ba kadai kham tang ba kata ya ka state kadai ka ba ki khot ya ka renewable energy purchase obligation lani RPO obligation kan katkum kani ka renewable purchase obligation borok kini state utilities kin hapthet ya ke boarding khamtam buyo na ka sngi lani ki ongki solar energy handrai peusing itip baka solar energy hi habon kini ki utilities kimdan ki solar plant handrai ngitip bah India hi ya kini solar plant ba pher la nyai da ki private companies ki bagi tip kum ki Adani Green ki Orient Green but dangshan u ambani rula rung ha kane ka business ba unsna no kita ki plan na ba ban sna boarding naka solar ka naka singi la naka solar energy tik kai bangi syam kalong ba kane ka bill kla thau kerpang nag menta ban penmentoy yo riu simet te shu kane ka bill ka bas ngusi bha kalong kumne ba lamba kane ka bill ka central government ka kini no ya ka bor jong ki state government nama kumbangi tip kane ka electricity power kumang ong kade ka essential commodity kadai ka hap ka concurrent list jong ka constitution jong ka India kumta dakaba wanra ya kane ka bill ka kini no ya ka bor jong ka state ban thau ain lane ban perkhat halor kumno ban penpoi ya ke boarding chupat ba lane si karkhana na ne shibaro ki consumers repair te kajingle lamba ka ni bill ka central government kata kamut kala le ya ka ka bolong unconstitutional. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.